khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Riti Academy, ha ka 12 tarik u Nailar 2025, ka la ai khusnam ïa ki san ngut ki nongshong shnong ka jylla ha ïing sah jong u Lat u C.H. Vijayashankar, ha kaba la don ryngkat u Principal Secretary jong ka tnat Arts and Culture, u Bah F.R. Kharkongor, u Commissioner and Secretary, u Dr. B.D.R. Tiwari, bad kiwei kiwei. Ki nongïoh khusnam na u Lat ki long u Dr. Meban Lamphang Lyngdoh da ka khusnam Rana Kharkongor na ka bynta ka sur rwai sur tem bad ka thoh ka tar. U Rangkitbok C. Dohkrut da ka khusnam S. Koshen Sumer na ka bynta ka thoh ka tar. U Kyrmen Languriah da ka khusnam Sumar Singh Sawian na ka bynta ka kam pathai khubor. U Ram Kynjin da ka khusnam Pritpal Singh Sehdev na ka bynta ka shtah dur, bad u Ricky Paul Marwein da ka khusnam Crystal Gale Kharnaior na ka bynta ka digital arts. Ha ka jingkren Lamphang, u Bah Raphael Warjri u la sdang da kaba pyrto ïa u synñiang jong ki khlur ba la khlad noh, kiba la pyrsad mynsiem bad pynshlur ïa ki samla ha ka lawei, kum u Bah S. Koshen Sumer, u Bah Sumar Singh Sawian, u Pritpal Singh Sehdev, u Bah Rana Kharkongor bad ka samla Crystal Gale Kharnaior, bam kwai ha dwar U Blei, kiba la tyngshaiñ ha la ki kam. Please kindly, our principal secretary also. You also join. I congratulate to all of you people and your achievement, your background. I am so proud to listen. I am so happy to listen. I am so happy to listen. Again, we can meet some other times. Some of the very good artists have come here. Some of the very good poets, they had come here. Really, the way how you are going to select some of the personalities in the name of this academy, that is also wonderful. That is also going to be the standing example to the rest of the other academies. Again, I wish all the best to everybody. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.